Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Nginwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Menta kasngi ha ka review meeting ha pok jeng lam jong Chief Minister jongi. Ladon ya ka review meeting. Kendiat ngaka ban pentip. Ba menta kasngi ka aktif cases. Kadon hadu ars pa sau pun riungut kibayap kidon riungut bat ka total active cases haboro joge jela jongi kapoi menta 6,000 praspa prahu saungut menta ka janmit hapok jelam jong Chief Minister jongi hadin bangilo i ya ke jingkiu jong ki active cases ka sorkar klasim ya karai bahapo ka Shillong agglomeration baro kidukan ki bangi jupli en khang no hadu nyau beji menmit bat nadu kapor pra beji menmit kan sedang ka curfew hadu san beji mestet hapo ka Shillong agglomeration baro kawai la simru ya kawi karai nakaliang jong ka government baka jing pendet ya ki bayak la kalong ki bayok covid lane ki bom yok covid bala kumno day ban pendet ya kamet ke jongki hapo arbaji no paisngi hapo arbaji no paisngi kabamut habang ong hapo arbaji ka no paisngi kabamut lada klat menta kasngi klat menta janmit lasai hapo arbaji day ban pendet yak aniam kurukom bat kumju yaki benta ke badon kam kum bajule baro sekata kane karai ka bengisim kolong hadin bangio i yaka jikil jong kane ka khlam man lakasni ngisngutu yaka jing ngisngutu yaka jing sngosi yaka jing jinjar mansi jong gitu kolong ying kolong sem ki bamat iya kini gicing dia ke perskusi ten rei ngapan map nakaliang jok sorkar ngimban si ban sim ya ke negarai balakum no ki pai ba nong song snong ha ko kajela bakin sngau bah ban burong ya ke gicing penbet jongi nakaliang ke sorkar naman ngile ya ke ne ta kamenta ka jing song sngan batru na kamenta ka safety jong ki nong song snong jongi hapo kajela baro kawai hakabidei bat ki kajimyap covid ka sorkar kalabtha renti ya baro ki nong song snong hapo kajela bahadin belara ya kamet jongki haka sindok syaki yang kisem ke jongki bakin skau bah banam plate ya katu kasinduk baru bakin skau bah banam penrung haye ya katu kamet yap jong kitu ki perlok ki bayo iau new covid henreikin bu tang hapo baranda baru ban pendet ya kamiam kurukom kum mangala ong hapo arbaji jamik ngada kerpat ya ki bor balang ki miam ki baper ki snong ki baper ki komiti snong ki baper bakin ya trelang bat ka sorkar halor jong kani kajing penbek ka jong ni ngada kerpat de ka barit ya da ka skurit ya ki pai ban so snong jong jela ngio i don katukan ni teli ki jinjia ki ba hakapor bangidang don hakane ke containment period ki ba persang ban ratu da ka karpas kablong
ka ba ka karpas ka ba thok don ki ba warra ki ba pen I de ka karpas ka ba rip tinga kwa ban ong ba ngau ba wat ya le kum ta namar kani kam dei ka kes ka bangin ong bangin don ka lo no do problem mereka ni ka kes ka ong pi ka ba ta ya ka long ying long sem uwe po we bat banduk ban porius pa tilla da pimburong ka bamut PEC iladi bat PEC ru ya ka ying ka sem la jong tena ka daw ngau ban ong kitu ki ba persyang ban yai lai kitu ki ba persyang ban thok ban syukur nga ong pi wat ya le kai kani ka klam kala spread apo ka jelam bi kala jongi ka ba palat bat ngau ba wat ya le kai ngong pi ya ka jing ko jing kia ya ka jing im jong ki bhai ba sem lani ki khod gikti lani ki perlok projor lani ki pajba nok sok snong hala ka jong pesno